Kani karai kalami na kajingalang jong ka KHADC bala penyat da Deputy Chief Executive Member uba penyat sing sim bat kaseng Hills Farmers Union lembat ka hima melim. Kabayakran halor kajing bagi pat nong rep kia kendu ha kajingwan de mar rep hayo do khamtam kajing sha ot kilo ki mar rep ha ki nong khayi ne ki mahajan. Habai ikram bekilat pathai kubor hadin ka jingalang u deputy CEM ula ong ba ka jingalang kalarai ban patha ya u acting CEM ka hima milim ba un pentre kam ne penthamai biang ya ka hukum bala penmi da ka hima ha ka ar poitri unai lur kasnam arajar khat phra katkum ka hukum ka hima kala penkin mau ba ki marrep lawan ra de kinong rep hayo do ne kinu ki yo ki ba hapo ka hima milim kinong thiet ki dei banda tho biang ya ki kho ki berni ki kriya bala penthli hadin bala pelat ne the ya ki marrep khnang bandup tip katno ki kho ki berni ki kriya ki khia bat sa khati pat ya kamar ka ong ba kinu kinong thiet ki ba persha ya ka ni ka hukum on penshitom kat kum ba shong ka an te kuman chupin kan mau ka bede ka ni ka kam na ka leng jongi ka ni ka isi ka ba thmai ha ka arphulai tarik u banai basau u yayong arja khat khandai nila dep ban notify ka ni ka we ka committee kata ka committee ka de committee on farmers issue hang ti po yodo te ya ka ni committee ngan pule ka ni kinong kitkam ba penyat CM deputy CM chairman ba Jamborwar executive member in charge market long member ba Titus Khan EM in charge council building long member ikong Magdalene Maulong belong EM in charge jongka IT long member but ngidan ru I ba DG CM Yong belong secretary to the executive committee belong member secretary jongka ni ke committee nakaliang jongi ngila khadru ya nakaliang ka hima melim ya ka ba pa EM Ainam CM belong acting CM lalong kum member menteri M Kharluki belong kum member ba R Kharbuki belong menteri hima melim belong kum member ba I Noklau belong menteri belong kum member but kum juru ba si Rani belong secretary ka hima melim belong kum member te ya kan ka committee la notify haka arpulai tarik uyayong te badde haka arko haka lai pho tarik uyayong nila penlong ka jingelang jong kan ka committee ka de ka jingelang ka beningkong ya ka ba niyo bani keren shibon ya ki jinge aka bede kini kinong rap ki bai kendo hangte po yodo te ni penpauru ya ka jingkemen ke bakrau namar kan ni ka jingelang kalong ka basai so namar niyo penbaik kat tu kat ni ki kam habai de ka jingbaha ka baha kamiat jong kinong rap hang tipo yodo kata kalong bana kaliang jungi ngin batha yu sim ka himamelim kumbangin ai penbaik akan ni ka meeting ka belong mentas ni ba on pentre kambiang lene on penthmai ya kan ni ka hukum ka ba lami hak arpui tarik September jakat pra ngan pule kumakalong ka dorbar acting CM himamelim kalarai ban yai penbena kumba jule man lau snem ban penken mau ba ye ki marrep balawan ra ki nongrep bandi hayodo ne kinu ki yo ki bahap apo ke himamelim ki nong thiet ki de banda thau biang pat ye ki kho berni pat ki kriya bala penthli hadin bala pelat ne the yo marrep khnang bandup tip katno ka kho ka berni ka kriya ka khia bat sakhate kinu kinong thiet ki ba persya ikani ka hukum on penstom katkum basyong kaan te ka bede ba kani ka jingsha ot kilo kumbala ujor da kinong rem nakaliang jongi ka isi bat kumju nakaliang ka meeting ka bangi lalong menta ngin pen scam ngin batha UCM ban pentre kam biang ikani ka hukum namar ba nginim sha yaki mahajan lene ki nong thiet ban shum khate klem da yo ban thosha yaki yaka jingkhya jongkini ki kre kumba lakno daki nong rep ki bot ki ba la shakta ni jing shao ki do
dan ke jia biang kata jia jong kriya Deputy CEM upentip ba ka Kawang jingalang kra kari kawa ka badan nam nadun dain thai. bakan bu no da Ka baki bri ki signboard basyong ka ki basai nong ba ha ka bai dei bat kila kini padan kam hukum ya jong ka ka hima ka jaka kaban bu ha yau dia lang ka jaka banyak ka ha ka pangat por banyo ya ka met Deputy CEM ula pentip ba ka yau dia lang ha yau du kan long ka yau jong ki bai nong rep hadu ka por ar baje jan miet bat on omdon bala ban khang ya ki nong rep bakin wan dia ya ki kat mar rep manang mi ha ka ni ka yau ha ka Ibriyo por bala bakwa raha